Ïam jong ki briew. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ki hynmen ki para shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Bonaventure bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi. Ngi duwai ruh kyrpang na ka bynta baroh ki nongïarap jong ka Holy Redeemer NIVA Center Mawklam. Man ka sngi Saitjaiñ ngi duwai kyrpang na ka bynta jong phi baroh. Baroh ki nongleh bha, ngi don bun kiba jngai, kiba ïarap, kiba shim bynta ïa ka Mass. Phi duwai na ka bynta jong ngi, ngi ruh ngi duwai na ka bynta baroh ki jingsbun ïeit jong phi. Khamtam eh don bun kiba ïarap da ka spah jong phi ban theh ïa kane ka Retreat Center. Ngi nang duwai ba ngin nang ïoh bun ngut shuh shuh na pdeng jong ngi ba kloi ban ïarap ban teh kloi ïa kiei kiei baroh ba donkam na ka bynta ka center, khnang ba ngin dup lah ban pynïaid ïa ki program bapher bapher ban pynim ïa ka mynsiem jong ki briew. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan phah jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit da ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit da ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit da ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie U Khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa phiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, me ri ïa lade haduh u pyrkawai. Ko Trai Blei bakhraw, nga mane ïa me, nga ïaroh pyndonburom, ko Blei ko Kynrad. Nga dem nga mane Trai ïa jingkhraw jong me. Ngan ïaid ïa me Trai, Nongpynim jong nga. Ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, nga dap jingsngewnguh ha sakramen khlehbuh. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me na ka bynta ka jingïasbun jong me. Ba me la pynthrang ïa ngi da ka met bad ka snam jong me. Haba ngi la thrang ïa me, me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi ha ka communion mynsiem. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun jong me kiba don hapdeng ka jingeh kaba bun jait. Bun ki khun jong me kiba ngop ha ki pop, ki bym ju phla ïa me ha khmat ki briew, kiba pynïap ïa ka mynsiem jong ki, kiba pang kiba shitom, ngi aiti ha ka kti jong me, kiba don ha ki hospital bapher bapher, kiba thiah ha ïing, kiba sngewsih, kiba jingjia. Ngi aiti ruh ïa ki khun jong ngi kiba la sakma. Don ki khun jong ngi kiba la ngop ha ki drug bad ki kiad bad ki kyrni ba bun jait. Don bun ki khun jong ngi kiba la pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh, pyllait lut ïa ki baroh, ba kin ri sumar ïa ka mynsiem jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki nongleh bha jong kane ka center. Kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh, ngi kynmaw ïa ka jingleh sbun jong ki, ka jingïeh sbun jong ki, jingïarap sbun jong ki. Men pynbiang ïa ki baroh da ka bor jong me Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ko Trai ïa baroh ka ministry jong kane ka center. Ïa baroh kiba myndoi, khamtam ïa baroh kine ki khun kiba ïoh shim bynta ha ka online. Ai kin nang ïoh mad ïa ka bor thymmai halor jong ki mynta. Ïa baroh kiba sngap ïa ka jinghikai jong ngi lyngba kane ka channel, ai kin nang ïoh jingim ba thymmai ko Jisu. Ai kin nang don bun ngut kiba pdiang ïa ka jinghikai bad ka jingim mynsiem ha ka jingim jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ha kaba ïa bam ïa sip ïa kane ka sakramen na bneng ko Trai, ngi kyrpad ïa ka jingisynei jong me, ba ma ngi kiba kmen ha kaba burom ïa ka Maria Theisotti ba la kyrkhu, ngin lah da kaba pyrto bud ïa ka ban long ki shakri ba bit dor jong ka jingmaïa jong ka jingsiewspah jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 257. 257. Ko Kmie ba theisotti, ko Nongkha Blei, Nongda jong ki Kaba burom ha u Kpa bad ha u Khun, ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba long haba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom. Amen.